Ketanat Meghalaya Polis kerasa abu jingkeli bahatu kam kain snap bat kam buram shu ikhtiar bat ke bot rekam ni ke kamram jingki wepat ketanat rekam ke sarkar jela. Kini ke jingkeli kelami ahlor ke jingkot hajar ya Chief Organizing Secretary ke FKJGP ba kraw kupar nong sit ni ke simbaar haki pulit ke Norman Song Police Station. Dangshan ke FKJGP haringkat ke Jeron Langki Officer ke Khasi Hills Autonomous District Council ketanat Labour bat ketanat Food and Safety ke sarkar jela kilayat pelong ya ke jingkanra labor license bat trading license hakathan Norman Song bat polo bat chamber bungut ki barjela kila penkhenya ki an ke sarkar bat kumjuru jang ke District Council. Kum kaseng te ngimdan jing kuper gini gini syarfat hajar jo git hot kaseng lemon kapor hi ka sarkar hi lingba ka police department ka kwa hi ban moh ban pengsan ya ka kam ka bagale banyada ya kita kinongwe ki wan sini ka jela ka jongi dari ke bang kwa banong ni ka long ba nakaleng jo ka PHP hadin bangila perlong ya ka jing khandra trading license bat kumju ru ya ka labor license ya ka ba nakaleng jo ka seng ni kham ya la ya ka diskonsel ya officer nak diskonsel ru la don lang bat kumju ru ki officer nak labor department ru la don lang nang ta gapo food and safety department gladon lang dire ke pasngol ngo mentapat haba balik ki khat tang yang ki khat jong kaseng sei ki ja ki officer jong ka labor na ta ki officer diskonsel la ta ki ong ba ka jingle jong i kalong bian Henry dang hagini ki kinget sngi ki pulit ka Norman Song Police Station kila register case yikni ka jingkanra bat khat hajir yo Chief Organizing Secretary ka FKJGP halor ka jingkano ba ka sengla lebi an uba kraw ko par nong siet ulalit mi ihnya ka sing hakmat ki pulit ka Norman Song balasan ranya udi ki nong yalam ka seng kentuk u president ba Dondi si Kongsit bat kiwe ki nong yalam ba hakmat ka seng la ki wan sini ki jala ka jongi lada kimbyang ta ki kot sla kat kum ka an jong sarkar ka balabo hari mentapan penban ki khot jong ka seng sya khot hajar man ka perlong ba ki nong le bha ki sya pen saja bat ki nong ki bawan belabian sini pat sya ki jala ka jongi ki ya sok te nakaleng jo kaseng kani kandi ka kamde ka jingkut yangi kum kaseng dari borok nang ni sekhmat hiru borok ki district ki circle boper ki snat rekam jo ka FSP nang ni sekhmat hi kinang penjur ya ka jing khanra ya kini ki labor license namar bali yu kum ki samla ki bring jing kli ya kalawe jo ka jabin riu minum la song klik di lara sarkar kamle em ya kini kamyap kamem jongi kum ka jabin riu namar ba ngiju hi na ka kapor bagi jaiban rio nak kiwei pat ki jela ki juwan sini ki jela ka jongi hoi la ki wan ban bala ngimdan ni rem ban persya ya kata ladang ngimpat don ki brio jongi ki bala ban tei ni kam nakaleng to ka seng ilong hadu kata ngi pediang lada ki wan ki bar jela sini ki jela ka jongi lada ki le ki nur kam ka ba ki perdok persab jongi ki bala ban le nrei pat lada ki wan ki di banyak kat kum ka an de bandon ka an ka bentek la kam ki kenang ba kini kinumla ban long kerat hang ni gari jongi ne kinumla ban ru hata ka thup election bagi yo ban la ban jit kinong kemat ha konstitusi boker nama beliau bagi melak ban te la kam ya kani kan long ke jingma ya ke pateng basuan hadin sipau hatsan snen haba kran jilat patai khobor u president ke FKJGP ba Dondi si Kongsit ula bo jingkeli ba balai ki pulit ki khat hajar tang yo nong yalam ka seng haba ya ka jingkhanra la penlong ha ka jingdan lang ki officer ka KHADC ketanat labor ba ketanat food and safety ula bo jingkeli ba sya ki ja kini ki officer balai ba kram khat hajar lang ya ki katang ibu ha ka jing snothu ha jing start jong ki brio jong ka an namar beliau nadu nang kong kasngi hing jong ya ki khot jong kaseng ba sisien ba kila perlu larung khot spo kaseng FKJP kawi kejat ka adul pa po along pulet ba kawi kejat sabar ken kani ke ka ba nakaliang jong sarkar ling ba police department kale kanum penduk mensiam dalai ru khot jong FKJP hinrei kadang ai mensiam nang ni khmat bagin le kam nam ta ka dau ba jong gari ba ka jaben riu Kisau kuno ya kan dikakentian buang chief minister ba ka kisang balang gimnon hok gimnon bor ba pencek ya level license hi kawai kalong ba ka jingkren juk chief minister kalong ka jingkren khlung khna namba beliu lada ka an kamdan kadi kamram jongi kum kit khot jong jai riu kum keseng balang bandawan ok sarkar banwara ka an hinrei pat lada ka an ka don lada ka an kam trikam kadi kamram jongi kisang balang ru ban tiet ya ka jingkhang jong sarkar ya ki department ba her ban pentrikam ya ka an ka baladon kenang ba kanumdan kanunu ka jong siir ya ka pateng ke bersawan